Parlok kene ke de ke jing ye tau khana chapang ko we khana school ka ba pun khon ka balawan ra jing snyo si ya ki mi ki pa ka chong ka kum jo ya ki mi ki pa chong o samla chong ka ya kene ke jing ye tau khana la chim na ko we ka film ka ba kartang dua garis biru tungin ye pe no na bastang ke ka bajia ya kene ki khana kene ka film ka stang ko we khana ka ba kartang ka dara ka de khana ka badang pulai badang don apo ka khad news nem karata ye it parlok ba par we para class chongka ba karteng o bima hakasngi ba ki yo result test yo i ka dara ke de ka khana ka bastat hakata kasngi ki mi ki pa ka chongka kim don haying ubima uluwan chaying chongka kadara bat u kila ye le kai hakata ka jingya le kai ka chongki kila poi chaka jingya bakala pan ye poi ka hadin kata kejing ya bakla ke joki baro arngot kala dan hak kejing ting bat ka jing parkhat kadara kala ong yu ba de ban ye tho ye no hagasni be bot hadin ba kala school kala li bam khawai sngi ka paralok ke joki hata kejing ye bam ke joki kadara ke yosnyo ya kejing pri ke jongka kala mi no shabar bima habau yoi ya kata kejing pri ke jongka ula li ban on noi ka chejing Karika kam tim ke ik bajai ka khon ka jongka ka tharai ba ka bakla ban bam ya ke jing bam ba kam ju bam anda la le u bima karika kala kali ya ka khon ka jongka dnm u bima usam la jong phi dara kala buri kata kala ongi ka kmi ka jongka u dei tang o para lok jongka hagasni ba bot ka dara kali osnyo pa pang ka kpo ka jongka hata ka sngi ka khlem le school bima ulwan ban hi kan do bat ka kali tho yo ya kata ka jing pang ka kpo ka jongka kumta kila le ban the de ka pregnancy test anda kila po hiying dara kala test ya kata ka pregnancy test hakata ka pregnancy test kala labba kala pun khon hangta kala ting bat kala snyosi bimaro haba yo i kata ka jing pun khon jongka dara ula ting bat ula snyosi kim tip show kumno kin le hakas nimba bot kat ba kedang don hapo skol kadara kaliyo snyo biang ya kajing pang ka kapo ka chongka kumta kalapan bor no hikai pakan lei no chaka kamra chong thai andala wai skol kalmut ban lei kren ya u bima ula snyo si ula ka bai ka chong o ula phet no si ying andaw lo po hiying ka kmi ka chong o ka ya ka jing yam ka chong o hata kalakli o ka ka bajia u klem ye thoi ka andaw li thoi ka ye ka jing klet ka jong ba u ka bai ka jong che skol pakmi ka jong kala suba pan yu ba u di drok hang ta lawan ku pa jong u robi ka tanga ka jong ka ye tho u khun jong ki ula karni drok robi lo kli obima dnm ba u cha cho haki para khana skul ka jong ni ba u ye lai bat ka samla ka jong ka dara ka yoni habak yosnyo ya ka ta ka jing yalang samla khun joki kelas nyo si bat kelas nyo bitar hangta kele tim kala tla yo bima ula yam bat ula phen no chaka kamra thia ka jong hangta robi ul pan senge ya ki uni on salik kren no mo uya u khun joki bima uli tho yo kpa jong ya ki jing le bakala ka jong ha ka jing ye de bat ka dara hangta kpa jong ula pan snyo tho bat ula ong yu bo de ban kuslai kata da de shisha ba mi le bakala mede ban le ban map noi ka padula ajing mudro yo ude ban phai ka ban pan hap no ye dai khon chongki kumta ka jan med ulawan bani kando bat ka dara ula ongi ka ba kin pando no ye dai khon chongki ba unsan le bani kren no bat kamila hagas ngi babot ulawan chai ying chongka mila ki paralok ka chong okla ye tho yu ba kamila kala le ja clinic pat kila kli o bale udan kamika tao ri tho ike ba kwa ban tip chapang ka jing pan hak khun jong kibrio kila kalio bale mi kwa ban tip chapang kata din emba me pun khon ye no re ye no bi maula burei kata loi ki ba kwa ban tip nakamanta ba untho assignment kita ki paralok jong kila snyo plai kata ba amjudan mano patho chapang kata hakta por lawan ukpa jong ulapha yu ba unle na cha ying mane kan bau dak chong hata liya i opong la le bat ula karpa de opong ban ai ram mi o ndaw liya e kata ki bisa
ulai yalam yaka dara sakata klinik jongka mila ba kin panhap no yai khun jongki kadba kadara kadang ap chabar kala perkhat bat kala senge no ban panhap yai tai khun jongki daga jing snyosi bat ke jing yam kala phet no ubima habau yo I kata ulo bot bat ula kli ka bale hanta kala ong yo ngam kwa sho bangin penjap yai khun jongi ula kli ka kumno pat ngin le menta kala ong yo ngam tip sho daga jing perkhat ka jong ula ong ika ba ong kwa ban chngai na ka bat ula phai ka pakin le no daga bare yo ko po jong ka kin sate no da utolai kum bale kalin khanang ba onnom tip kikimi pa ka jong ke nak benda pakin yo pan pendap ya ka jing pulei ke jongke hado ba gledep graduate ka dara kala kali o kumno lada tip kikimi pa ke jonge ulo ong ika lada kitip hadin na khmi lenti kinsa map yangi hadin ka to ka ni tiyo kiya iba ka skat school ko jongka omnong show ba lasdang he ka khapo ka jongka ndaw bi ma ula ai nda ka wepat kata ka skat kala he palan hanta kala kali o lada ka khapo ka jongka ka he hado kata ka skat kadang long nei amika pakan lei school ula kali ka hado mta la ka do banai pa phidan kali thoi u kala don hado khat arte yo hata lo phai ka pakan phong no daka jacket kana ba onam tip ki khana school bat ki no hikai ka jongki tat hado ba kila dep ka exam ka jongki ha u banai me baro ar ngot kila thrang bakin yo ban pendep ya ke jing pulei ke jongki hagi college andau bi maula po hing udi thu ya ko pa jong ba udan ke jing thrang ban yo pendep ya ke jing pulei ke jong chaki college ki badan ha Jakarta ada hagi private college ro ko pa jong hangta ula pha up yo hadin ko puja onsa ya jong kurim ka men ka jong ba ula pha yo bon le trainer hadin chisnam onsa pteng biang ya kata ka jing pulei ke jong bi maulong balai pa phijit nang kong ika jingi chong kurim ban yaka jing pulei ka jonga kami ka jong ki osnyoi ka ta kala ong yo bele mi kwa balek pulei sabar din emba mi kwa ban bodika dara di emba mi ong mela deb ya lai batka nebe tang don ta ka wi patka samla uloi ka om de banga kwa ban bodika kadara kansa leino cha korea hagasni bobot kadba kadara kadang pikai hanta kala chati da kabol bima ula snubitar ya tau nong tin andau liyo iya ke bima ba kamti brisho ula lebat ula kelika hano kapang kadara kala ye thoyu lapang ka kpo ko jongka bat kating yo jia yai kun jongki baro angta ki ta khna school kila yo sneu ye kata kjing pun kun ka jongka kumta kikimi pa jongka dara kila wancha office principal ula itho ya kata kejeng pun kun ka jongke anda klewan ban pe ka okpa jong ka dara ula snobitar ya obima hanta ula kata kti u lawan ka kmi ka jong hanta kala pensange yo lami ka jing ya mai ha pedeng ka jongke o dawid ula ma hamban pa kem no ya obima hanta ula kli ya ka kun ka jong o din emba obima ubat bore ka dara kamnot ban ya tho obima ro umnot ban ya tho anda ka dara ka ya tho de da kamon hi ka jongka ba kala I yo bima hangta kikimi ba ka jongka kila snyosi bima hangta ula pan map na ki kimi ba ka jongka badula kular ban ba khle ma u andau la dep ya ka jing pole ka jong un sawat kam no un riba un somar ya ka dara karika kala ong yo wan mucho ba pidang yo ban pole pin sacha be no nakani ka school hagata por wadung principal la ong iki ba kinam la ban be iki David ula ong yuta principal komno meladep ong men sabe school no yobima antapat melakren kumta ula khon no ka tanga ka jong makin salai no siying mani kren haying laung yu lada ngimi kren hang nei hang no pat ngini kren kumta kala kren ni ka khun ko jongka padya obima kumba ulukular ban riban sumari ka dara kala phayu ba un sedang no na do menta hakata sni kikmi kikpa ka jong kila yelami ki baro arngon cha kaying ka jongki na do ka takas ngi o bima ulas damban kit yaka langkor ka pakhya haka porthia kala karpa dia o bima ba umde ban ka hakas ngi bot kila laiban pha check up yaka dara
rangkat bat ki kmi ki pa jong o bima kata ka doktor kala kli ya ki kmi ki pa ka jong o den em ka dara ka khun ka jong ki kila ong om de ka khun ka jong ki ba ka wan tang man sa rangkat bat ki hanta kata ka doktor kala batai ki ya ki eki ba ro ba ki de ban le kam tam ba ka pun khun kata ka ba dang ren ki kmi ki pa jong ka dara kila abika sabar anda klemi ina kataga klinik ka kmi ka jong ka kalawan bat kala khod eka dara ba kidlei no si bima hang taw lodon haka jing par khat kuslai yo anja e ka dara haka jing yai lenti ka jong ki ka kmi ka jong ka kala kan mau ka haka por ba ka dang ren anda kala po hi yeng ka para ka jong ka puput kali tho ika ya ka jing wan uma bat ka nya ka jong kaบากลีเป็นเบงปัดกิมิปากระจองเกบันเชมตีนอยายได้คูนจองกากิองบากระดาราคำลาปันรีอีกระดารากระตอปอดกระสเนียปิตาร์กระเลยบันกลียากกิมิกระจองกาพิมุดเลอายุยายคูนจองกาดีเอ็มบาพิมุดบันไอตีนอจะเอามาบัดจากาเนียกระจองอีกิมิกระจองกากองดีมักกีบาละบันสุมารปลัดยากจิกสมารกระจองพีกระดารากระองอมดีตามักกีกิบาลาบันลองมีลองกปาอุกปาจงกาหังตาอุลวันบัดอุลาปัญจัยใจกาบัดอุลภายกาบักันเล็กเทียนอบิมาฮบาอุยอยกตากจิงติบบากิกมีปาจงกดารากิเลทมูบันไอตีนอใหญ่คนจงกีกุมเตาละกระปาดอยากกิกมีปากระจงอบาอมนุปวาบันดุใหญ่คนจงกีอุกปาจงโอหังตาอุลกุลาร์บาอุนสเลยกระนอบัดกิกมีปาจงกดาราบาอุนยทอกริมนอบัดกดารากยุนีหังตากละองยูโรบีมากีกิเดกิบาดงกุมโนกิกิมิกิปาจงกตระกินองนลอดกตาเสียกะคุณกะจองกีกาอิมีบากิลปึงแครบันปัญญาช่องกุริมกุมโนปัดกินแดลอยกาอุนซาเลบันิเกรนดอปัดกิอิมีบันเป็นสงะชวายกตากะจิงเป็นกันติวกุริมกะจองกายูนี่หังตากะลาสเนียวซีบัดกะลาสเนียวบิตาร์ปะกับกว่าบันเป็นเปมยกตากะจึงทมูกะจองกีบันมันช่องกุริมยกาอินีhadin ke jeng pensenge ukpa jongka ini kelas new bitar kelawan bat kela cho yo para jongka dei deka jingle ka cho la cha pentot ka jing ya chong kurim ka jongka agas ngi bakin lek bania te kten bania chong kurim no ubima bat ka dara ke imi kam damot pan le rangkat bat ki anda kela start yo kali atau por imi kelawan bat kela ye le rangkat bat ki anda kela poi hai ying jong ki kimi ikpa jong kadara hanta ukpa jong bima ola terwa kinia pen chong kurim no ya ki khun ka jong ki kimi ikpa jong kadara dakba amban se kila pediang ye kata pan pen chong kurim ya ubima bad ikadara komta hagas ngi bakin ya tho kurim haga tempel ka jong ki kila pen scam ye kata ka jing ya chong kurim ka jong ki nadu kata ka sngi o bima olawan mansa chaying jong ki kimi ikpa jong kadara parula ptiang biang ya ka jing pulei ka jong hadin ba ulwai skol ula leiban tre haka restoran jong ukpa jong ka dara hata ka restoran ukpa jong ka dara ula pha yawe unong tre jong ban pi ba ya ka jing tre jong o bima nada ule tam udi ban mai o ubima man la ka sngi ula leiban tre haka ka restoran hadin ba ulwai skol anda kadara kayo iba uklem kre show yaka exam ko jo hanta kala ong yo nga letip ba mem kwa show ban pendem yaka jing pole ko jo me ulan ka hoy ba ong kwa show ban pendem ba ula ha ban letre aba ka kren ha ka jing yede ka jing tre ke jo ha ka restoran ukpa jo ka hanta la sedang mi ka jing ya mai ha pedeng ko jo ke ha ka jan met ubima ula mi no na kata ka ying hang tau lai dau un lech ying papa ka kmi ka jong hagas ni bobot ka dara la langa ka masim ka jong ka ba ka klem yo phon bat u klem wan show cha ying jong ka hata sgi ka klem poi prakhat lawan ki paralok ka jong ka kita ki paralok ka jong ka kila ya lam ka pan lech ka wi ka dukan anda ka dara kala perchang ban phong ya ka patlun ba ka thet haga ta por ya rang khat la mi buin ki bu ka jong ka hata kala ting bat kala kuslai anda kala po hiying kleto yaka kami ke jongka kala ong ka pakam de ban kuslai kata ka dei ka ba jujia hi dara hapa ki tho pakam yos neo cho yaka jingso ka kapo ka jongka ka ting yo le se
ba ikun jongki ilaklat kami ke jongka kala ong heka ba kam deban tharai kumta gletem no de kowi kasor la yosnyo ya kata ka jingki I kun jongka hakasni babot dara kala leban pha check up rangkat bat kimi ki pa utunga jongka bat ki bahaying hasem ka jongka ka doktor kala ye tho iki dai kun jongki udeu chandrang hadeng ka tau bima ulas ngabat ulakran ya dai kun jongki hata ka dara kala ye tho yu ya ka jingwan uma jongka bat kania ka jongka la shai bakini pan be no bat kimi ki pa ka jongka pan IT no ya dai kun jongki chau ta ma bat kania ka jongka hakata ka jingwan ka jongki kila ong yu bima kinsa chimti ban riban sumar ya dai kun jongki tada kwa ban wan jngoi ula ban wan jngo tangba on long tang kom o ma jong e bat kadara kan long tang kom ka nya jong e bima ula kan tai kata ula snyosi ban ula mi sabar kadara kala bod yu atau lu kelika din em ba pilakwa ban e nga ba phim don jing I cho yanga kalong yu em ba kadang don jing I hi o ka jing kwa ka jong ka ban lecha korea den nang bata kalawe ka jong ka habaki ya kadan bat ki kimi ki pa jong obima ki kimi ki pa jong bima ro kila kantai ya kata anda gle poi ing ka kimi jong bima kala ki kimi ki pa jong kadara kimla ban IT yaw kun jong kadara kat ba kimon hagasni babot ka kimi jong kadara kala mut ban lek pensa noi ka dara cha korea hata kasni ku pa jong kadara ula khang iki hata lami ke jing yamai apdeng ka rika badu da ke jing kren jong kadara iki kila sange no kata ke jing ya mai ke jong ke bima haying ula kuslai ba unsado no ikadara bat ya kun jong o ka kimi ke jong o kala ong yo kan siele ban yada kat bala khanang ba kinom do yu adam ki de ban yo nong kan ti maki kumta ta ka met kala pha yu ban lej ai jing ba mi kadara andau la hi kendo bat kadara ulo ai ka hi kata ke jing ba ba pha ka kimi ke jong o bat uli tho ika ya ta kun jong ki ka kimi ke jong kala je ka teng yong udeu adam barula ong ro ika ba kwa bando ya ta kun jong ki ulo kwa ban ri u rangkat bat ka kimi ke jong hadeng kata kadara kala chemi ka kot bat kala tho kala kular ya ubima ya kun jong ki wadam kan sa IT no cha ubima on riba un sumario rangkat bat ki ba haying hasem ko jong hakasni ba ka su kun kala ong ka kimi ke jong ka me yo adam on IT no chaki ba haying hasem ko jong bat cha okpa jong ye phi bat ya ka para ka jong a unsasa tangki jing ken mau hakasni ba ka khayu adam lawan ubima rangkat bat ki ba haying hasem ko jong anda kadara kala khayu adam hanta bima ula chembat ula rayu badula ai kadara bakan pe ya ta kun jongke hanta ula oika dara kumba piju onginga kijingka kade kagam kaba tang chisen kijing ri jing sumar pat kade kagam baro che jingem kum taw lokularika pan chimti bat ban riban sumar ya ta kun jongke hatas ni makimi nakataka hospital kikmi pa ka jongka kila IT no ya kun jongki chaki bahaying hasem jong o bima kila yele sarangkat hala kikmi pa ka jongki kani ka film kala ko thang nei parlok lada pisnu tanari kani ka videos no ba like ba subscribe insa ye kan do pan hakawe pat ka video ko bless bon